Kawe kanu hikai barim na Maryland kala syak rai penrem da kabaset patok haduk lai posnam katkum ka kai pot jong ka fok 5 DC ka Melissa Curtis lai po asnam ka arta kan penlut lai posnam bat barok lai nok tang khat ar banai kan syak pensange bat sansnam ka jing syak pengat ha ka jing pet ngor enda kala pelat na ka bentar lai teli ki jing syak kan nok ha ka kam le be ijot ka balai Sisin bala pelat ka Curtis kan ha ban pendung kerteng kum kanong le kam sniu ha ka kam song kha khle hadu ar pesan snam bat kum ka kendon jong ka jing syak pen shitom kan syak ban na kendu klem da pet benya bat ki khna rit lai no tang ki khun jong ka kanong hikai barim kalai IT yalade shakipulit ha ka hanyu tarik November arjat apolai ala pengat ne ka ha ka jing syak le ben jong u khna rit bat ha ka jing syak kan no babunja jong ka jing syak le ben ha ka kardan ka balai bat ka basau Laya thu ba ka MS Curtis kala pen biang kya deu tu khana class 8 ka Curtis kala long kanu hikai kumba asnam bat kala hikai ru ka school pedeng lek land pack kumju no mudoi kil ong ba kite ki arngot ki ju sha ino marwelang hadin ba une usamla ul IT mon sngob ha na ka benta ka program hadin school ka ba ka Curtis kala kren ong ka kot jong ka jing bishar ki pulet kilas dang ka jing tokit ke jongki ha ubnai leber arajar apolai haba unong sha le ben ulawan shakhmat bat kijing kena bakal lek be ijon